ka jingja ka penjak burom kelapau perthai Nakonda distrik Uttar Pradesh ha ka bakawai ka medyap kelasyak berat na ka kalikit nongpang ringkat bat ka stretcher da uwei usamla ka bakam susi syusyu kalong baya ka te ka kam lale ha ka jingdon lang ki pulit bat ki briu na ka te ka thany lai thu ba ute ubla klat no udai uhrai delal ubla syak syok ting ha ka por badon ka jing kajia halor ka jing khai kiat ha ka jing long jing man ju u klanang jur pha mala pha noi u shalok no ban yo jing sumar ha ka bahadin ula klat no ka jing yap jong teu samla kala penlong ye ka jing kasam jong u ka ba suse ka ba penjur syu syu ye ka jing suse kalong bau rai delal ula syong kurium tang arbanai mensua ka we kalong yeng ka brang syu sedang ya ka lenong ka ba tmai kala ngam kensan ha ka jing suse ka badang ket ye ka mer jong u ha ka kalikit nongpang lai thu bala berat no ya ka ha ka lenti ka bala penjur sakwai pat ka jing suse ha ka te ka jing ja ba suse ya kane kecing lek penkulmar la ringdor ha ke video bala sam daki social media link ba ka handle edil sidikui 7 ha ke te video la pen iyo te ubriu ubala tani ke media na ka kalikit nongpang bat bread ya ka hasurok wat apa ki nong pej kai kidang pej kane kecing ja klaja ha ka sining kong ha ka por badang ra ya ka met pan le ya ka post mortem hadin kete kecing lek kapa pen kendit ki bahayeng jong te nong sya peniap kila stang bane ki hasurok ba kila syong hasurok kom kecing persya bat kato kenengut ki nong syong snong kila sok bat ki ha kecing teli kecing ki kelawan ra ye kecing thut ha kecing ya ki kali namar bagi paj ba ki persyang ban khang ye kesurok ba kat ba kecing long jingman kanang jor ki pulit bat ki bor sensar kila let sya ketika jaka ki he sarkar kila persyang ban penjam ki paj ba ki bala ki win bat kila penti kena ya ki bakin penlong ye kecing tokit ke babnya kila lak ban pha ya kamet ban le ke pus mortem bat kila kularu ba on sele persya ya ki to ki padon keti